Sa sisin pat lembaga ni video ngkhot ngawer bat ngapdang sabhai pi kilong kmi kilong pa ki khun samla serang bat kenthei hang ne po kabri nyau trap hang ne po ki imlang ka salang nasau ya ban kentu he swaban ngan sedang ya ka benta ka bangadai ban pensngau ka ni kapor ba sngau ha ya sha skor bha ya sngap ha bat sam ya kani ka khubor jing tip omdei ba phin hun ban tip ya la de sam shaki henman ki para ki jongpi shaki kimi ki pa ki jongpi shaki khun ki kiti ki jongpi shaki paramarjan marpa ki jongpi shaki parlok parajor ki jongpi bat ngala ban ong ba kandai ka video ka bakhadu habe dei bat kani ka benta bangan yai ban bat bangan yai kren ya kani ka isu lani ya kani ka benta namar bala thaj umduna ya ka shpotli habe dei bat kani ka juk ka subject bangakren menta bangala keren hagiwei kipor ki balak lek bat kinong pejru kinong snap lani kinong sa skoru hakata ka jingkren duna ya kasilak ngut ka arlak ngut kinong pej bat kinong snap kabasnyo lingo kalong ba hajing isa ngamdai su ban keren rei hanmar ba hakini kisngi kidon katu katni ki bawan ban pensngau biang ya kaju ka ei ka bakingat bat ka ei ka baji ki ngasngau ba kadai ka kamram jonga ban pensai bat ngasngau ban ong ba kadai arpat ka jing pensai ka bakhadu na kaliang jonga bat nganum pensai syu bat hadin jong ka ni ka jing pensai lada phiangat biang ru snau bha wat wan penthut ne wan pendik syu enga ban report ya ka ni ka ju ka jing jia se kadai ka jing long selfish ke jongi ba ki bakum kini kilat jing tip lani ki jing hikai le se ngi khapnap ban samlem shaki ya ka ni kalat jing tip hakini kisngi kidon ki bawan fun wan pensngau enga bat kita yam kita pat donut hadu kata-kata bat habaki fun enga ki panjing yarap ngong nganem la ban yarap ya kata ka benta khilet sepo ka police department parwat ka police department ru kala ngia ban yarap si yarap ya kani ka juk ka benta bat kata kalong ba kidon ki briu ki ba sya pengup lani sya penbit ha kita ki bakam ya lade baki dei kinong tip lupa ya unombar tim baki thok tim baki tip lupa ya nombar tim baki thok tim bat kikren kumne ba lada pikwa bandai nombar tim sobha buk lupa unombar bat nda pila dep thok pila dep ai pisa yang ngin penthok ngin penmi yu unombar uba dei na banta jong pila dep buk lupa don wei uba ubuk yau tau nombar haru sanpau hajar upenlut ban buk uta nombar bat ngakeli u pidon pisa katno ka akau ong don tang laipau hajar bat upanram na ki wei arpau hajar ban pendap sanpau hajar namar ba ukwa ban yo daki paulak daki krur ukwa ban yo na kata katim bat hana namar ba ki breu ki bawan offer yu ulan ki bawan terwai u ki dei ki balak tip lupa ba unombar yu unsami hakata katim hadu kata ka jingbit ka balak lenshop ya uni urang ba nakaliang jonga nga ong ba ko ba ngathet kiti ban yarap ya phi habe dei kani ka benta namar ba kani kam desu tang ka jingbit ka ba malu mala ka dei ka jingbit ka balak tasneng nila ban ong lani ka jingbit tasam ka ba ngim yarang kador su para breu ru ila yarang kador penban bat kitu ki bangi set apok sam namar balai nga ong kumta lada uta ubreu udap tip lupa ba unombar tim udai kata la sibit lani lasai mano ban sebun ya pi ban yathu ya pi ba undai uta unombar balada udap tip lupa ba unsa dei ba 4% uta balai unum tho ya la dia balai pentho nam ta jong pi te hang ni ngi dei ban penon kami ka jabing ka bangidon ba kani ka dei ka but thok ka but syukur bat ka dei ka scam ka dei ka fraud bat nalor ka taru dei ki breu nang ne po shlong dei ki breu ki badai ki khasi ki dei ki poi ai sisngi ki dei ki mendari ki bana shiki wei pat ki jela lani shiki wei pat ki jaka thik thik ki khasi jongi ki dangup haki bakum kini tengam kwa ban bun ketin apa dei ka kani ka benta
ngakwa ban keren bitik tang ipon iba ngakwa ban pensotu kalong ba ko kilong kmi kilong pa ki kun samla ladarang don ki bawan ban ong ye pi buk lupa uta unombar ai lupa kapisah ki ban penmi uta nombar ba pi tho ma pi sngau bha ong lani jubab ye ki ba lada pi lada tip lupa tho ye lade tho ye lade lada pi lada pi kena ba pi lada tip lupa tang kata kadai ka ba penyap ni ye ki bat kinemlin su artat badwan pentut lani wan pendik ye pi wat snap ke ketin jali ja ke jongki namar yo pi babe hagawe kesni ki babun ki Facebook account ki bata kerteng jongki khasi kadur jongki khasi ki dei ki fake account bat ki text lane ki chat ki penbit live hojat ya ki rangba ya ki long kbi ki long pa nang ni napo ka ri ki jongi ha ka baya dei ban pengop ya ki ban buk lupa tau nomor tim te ki briu ki badon jabing bat ki bomya hap kerdan bat ki tu ki badon apo sam ki dei ban so thu ba kamju don ke bakum kata balada don ke bakum kata uta ubriu mano ban sebun ya kapisa nam taki wei mano ban sebun ya kapisa nam taki wei lada ula tip lupa bakan sadai ke pati kena kemut unum ya thu hiru ipi untho sop sop ya ladia kane kadai ke benta ke ba ngasyo khie sisa namar belai wat bangan penpau ya kata ka ei ke ba ngaya keren bat lane wat ula ong yang ban pensngau pat ba ya kata ka recording ke bangia keren ru ngala sngau long bit ban penpau ru namar ba ka jingbit jong kala ya di dur lane kala ya rengkat dor bat kita ki bangi ong ba ngiset hapo sam ngan keren bet la ya di dor bat la ya rengkat dor bat ki snyang hapo sam to kata ka diga ba ningkong ka banga pensai ya ka ka ba ki briu jongi ki bej bat ki ngap ka benta ka baar kani kalong majority ki bangop bat ki bangat hakane ki dei ki khun samla ki jongi haga jingleng wat kam wat jam haga jing pisa klem kam klem jam ka pelong iki bakin ngop hag bakom kini namar baki don ki briu ki banang ban penbej bat ki banang ru ban pengop bat hang ni ru duna ki badai ki khasi hang neru ki dei hi ki poi ai sisngi ki poi ai sisngi ki bana ki wei pat ki jela bat ha kan ni kam ngala develop ksai bagi badon kti ki dei ki briu ki bana po West Bengal ki dei ki briu napo ki Nigeria kadon ke jingi trilang pramaki bat ki ak kom bagi pli ya ki office hapo Guwahati khamtam sejan khanapara but nakini ki fake office ki jongki ki penbit ki advertise lengba ki Facebook fake account jong ki bapero ya ki samla ki jongi ba light post security lani ki wei ki post kom kata ka post ki barit ki barie ki ba ki briu jongi ki samla ki jongi ki ba wat kam wat jam ki khamik lenti ba kin yok maki sngap bahaya kene te JU ki ai bat number phone ki advertise po ki Facebook apo ki WhatsApp namar ba ka jingla jong ni ki briu wat ban hak ya ka WhatsApp jong no ru bat ban yok ban rung haki WhatsApp group bat ban yok share ki bakum kini bon ki samla kasi jongi ki bala ngop bat habaki yok ya kata ka advertisement ki let sisa hapo Guwahati siapo jan khanapara let mi siapo office ki don sisa hapo office kila ak ban sim ya ki biodata kila ak ban sim ya ki kod kisla ki jongki hadin kata nokot hang tuhi kini kiru klemran ki ong ya kini samla ki jongi phikwa kam security siu lupa ar hajar lai hajar san hajaru kidang dawa ya ki bakam ibit kam item bat ki ong ba siu nam ta ka bai uniform bat kin sa ai ya ka joining letter bat kin sa batai ya pi ha ban pha join ya pi hadu kata kini ki briu ki la ban pengopi ki samla ki jongi hadu bat don ki samla haba kini ki nong advertise kam ki ong ba piyok ban trei hapo polis bajar piyok ban trei hapo polo piyok ban trei hagi benta jong ka shillong di khna khasi jongi bapli kilet ban thap ki kwa ta ka kam
ban tre pok Shillong pok puluh pok polis bajar ha bakut kadai ke jing babe yaki nadu kata kasngi namar balai kini gede ki fraud kini gede ki scam ha kaba kisu ak kisu batai namta kitu ki briu ki bangop namta ki babiet bapli ikmi ki pa ki ai pisai ki hanaban su uniform lain ban tit uniform bat anda hadin bakil adap ai ka pisa hadin shi benai ar benai lai benai sau benai ru kini ki briu kim phone su kila block non wat ki number la kim block ru kin ong ngin sap ai job placement e pi ngin sa ai job placement e pi tangba kam don ka bakum kata bat la ki let mi hadin ar benai ha kata ka ju ka office ba ki let mi ningkong kim don su bat kini ki ju ki briu ki change tang ka location ki yai penbet si yai penbet tangba ki samla khasi ki jongiru ki dang bet si dang bet naman kata ka ega benta ka bangakwa ban kedau bat ngakwa ban kentu ngakwa ban hikai kene kapor kalong ba lada don ki paterwakam ya pi lengba ki advertisement ki Facebook ki WhatsApp bat kumta terter let ban tap ya kata kam tangba lada ki pan pisa by uniform lani ki pan pisa advance lani ki pan habayade bet ka pisa namta bayade bat kata kam ke jongpi ken mau penon kam yang ke jabing ke jongpi ba kumno pin ai pisa ma pi lani pin siu tulup ma pi da unong wat kam ya kita kinong ai kam penon kam yang ke jabing kam ju don ka bakum kata bat sobha habayade bet kan ta pim fun su yang ngaru pila dai ban priang pila dai ban long clear namar ba kidang don ki kena bapli teng ha ka jing ngop ke jongki wat ha bangi dang hikai bal batai ong ba kam judon ka bakum kata ba pi hapsiu ba uniform kidang sajla hi kidang ong te ba PS ki ong ban sa ai job placement next week hapsiu ni kumno ngong kam judon ka bakum kata kataru kidang ngop hi tin kata dep mai kataru de kani kadai ka last video ka bangam kwa asu batang hikai la ni ngam batai ka ni ka juk ka subject la ni ka juk ka issue ka baki samla jongi kilong sok pedung ai ba mapihi ki bayu ibat ki bapet ya kani let's say pi pimpat ngop mentah andai ki kun ki tigi jongpi ki men ki para ki jongpi ki marjan marpa jongpi ki perlok perjor jongpi ki bahing basem jongpi yo ki ngop pa ya ki ya kani ka jing hikai ka jonga khnang ba kinlong kendit benriu bat kinlong alert nang ni sakaman bat nakaliang jonga habayade bat kani ngalapoi syadu sya Guwahati ru ban let bot ya ki samla ki jongi hadu hantai Guwahati ru ban penti kena kadai ni ka fraud kadai ni ka scam bat ngalap siapa kadai bat habayade bat kini wei ba phila ngop ngan su ye thu lupa ban su batai lupa pi wat ka police department ru ka juat bahaban trace lane juat bahaban wat ek bakum kini bat kinum entertain hiru namar balai ki sim ba phitei ban penon kam me kan ka jabing ba ublai uai kan ka jabing pi phitei ban digest hi ba kumnu da upi nong wat kam hapsiu tulop ya ki nong ai kam make sense sangta ko ki kimi pa ko ki kun samla penrung ya kan ka jingbut jing perkhat la ta ki kun ki jongpi ki wan pisan pan pisan api banong ngali tap ya ta kam security bat hapsiu ya ka ba uniform ong ki kun jongpi balai da ma pi nong wat kam hapsiu tulop ya ki nong ai kam tang hang ta pi ban sotu wat nam shania klumar to kata ka de ka benta ka baar ngan poi mata sya ka benta ka balai bat ki dei rutang kini ki lai teli ki points ki bangakwa ban kren ha kani ka sngi ba ya dei bat kani ka jingkren ka ba la juyai kren ka por shi ka por bat ngan ban biang bat kan dei ru kesin ka khadu bangan batai ha dei bat kani na banta ki samla produk prasnam ki jongi bat kata ka long ba ki bun ki ba ngop ha kita ki company ba phero pher ha kita ki investment company hana join ha kani company ki jongi hadin kata kenta lani review ya kata review ya kata ka hotel review ya kata ka restoran review ya kata ka dukan sayok jingsiu kata lani join hakani invest 1000 pinyo 1000 invest 1000 pinyo 4000 lese ningkong kidang IAP invest 1000 kin IAP 4000 hadin pi invest 1000 jak sun jelang ken mau bhai kani bat ngatip babun ki bala ngop ya kan kan mau bahai kan ya mensuang aladap keren ya kini ki company ki bawan hapok nombak Shillong jongi ki don company ba ong ba rung bat ngi company
pin kamai silak setiau ru kiong habakut tapi miyok briu hana hap tab briu hakadiang hap tab briu hakamon dakum ni dakum tai ngasngau ba kibakum kini kila sedang jak kerteng manta kila sedang jak kerteng hawat bun ki samla ki jongi bun ki long kemi ki long pa ki bala long sok pedung apa jadi berkeniru tang ba lakham duna manta imat ki briu jongi kila long educated ya kan ki briu jongi kila syai kila nang banjit manta bat apa jadi berkeniru ngaken mau bangalak keren naduk snem arjar poar hakaba duna ya ka lailak tam kinong pet ya kata dia ngaj ba kala long snow thu le ne kala kata lengba kata jingkren ba kibriu jongi kila sedang ban so thu habi dei bekane hari menta kimi kini ki online company ki balong investment kan mau bah husiar ki kun samla husiar ki perdok prasnam husiar ki long kebi ki long pa wat nom sya penbit dan ni wat dom ngop su nang ni sakmat tengangat ba kini kilai teli ki benta pila dap syai pada syabangan penkut ka beningkong kadai hawe dei bat kita ki baong ba buk lupa yo nomor tim bat pi absen pisah ki bon ki bala ngop ikan ya kamtam ki khana nong kendong ki jongi kilong kepa kilong kemi ki jongi kan mau tangkawai lada kita ki briu ki ladap tip lupa ba undai utau nembaru ba pipi buk wat mut ba kita ki briu kin sebun ya kepisah ban ai nam ta jong pi bat kinum tho ya lade lada ki tip ti kena 100% kin tho ya lade ning kong kinum ya thu hiru iti bat pidai ban snow thu ba kumnu kini ki briu kim dei hiru ki khasi kim dei hiru na po selong ki dei ki poi ai sisngi na ki wei pat ki jalan na wei pat ki dei ka benta ka baar kan mau ba watklet ko ki kun samla ki kmi ki pa kin men ki para kam judon ka kam ban ong ba su tulup de mapi no wat kam ya ki nong ai kam ngatrai pila so thu ya kata ka benta ka balai ka long snow ba wat nom join klumar ha kita ki baong invest kata pinyo kata review ya kani review ki katai pinyo nong kata kan mau ki ki hackers ki fraud ki scam tengai bakane ko mangga keren kani kan ka last video bat nganum keren show kasyong happy kasyong hangi idon jingkit klik namta ki hinmen ki para ki marjan ki marpa ki samla jong kejat benriu bapin pensapriang ya kani kalat jingtip kabalong ke jing hikai bat na kaliang jonga ngakren da kabasai lada pidang wan fun biang yang ha dei bat kini ki lai teli ki mat ban pensngau biang hanga sobha wan num tu kai ka por ke jonga ban ya keren ban entertain ya pi ha dei bekane banta lada pidang artatin lani piong ba ka jingkran jonga kamdei hang ni to saile kat bamon tangba wat ba bepat lani wat no wan pun sngau pat adin da pilang ngop kublai sibun ngin second pat hagwe